Khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Sir, can you just say one? Say how pra. VPP. Long live VPP. Ka Meghalaya Filmmakers Association ka lami syakmat ban penram jor ya kajing pensapriang jong uwei u YouTuber ha karensan jong ka social media da ka bashim kabu ban paong ha upra ya uwei klur jong ka Bollywood u aktor Sanjay Mishra tang hapo kendiat kenta ba ulawan yok kejat akhini kanong ba Shillong bani shimanta ka film festival bala pelong da ka Meghalaya Filmmakers Association naduk ka khat sautrek haduk ka khat pratrek ulber araja arpulai ha ususu tham auditorium Shillong ha kajing keren bigila pathai kubor ha ka khat pratrek ulber araja arpulai u president jong ka Meghalaya Filmmakers Association u ba commander Shang Pliang ula penrem jor halor kani bar ula ong ba kani kajing le jong unu YouTuber kalong tang kajing shim kabu bat kabadai ban penrem lut da baro kajing shisha kajing khot kajungi ya weniki aktor ba paunam jong ka Bollywood ba ni tiap boiron benta bha ki film Hindi kamtam habu ak kini ki pat ki ba pen balong komedi bangila ban ong kalong na kabenta banyo ban ai mengsiam ya ki samla ki jungi ki bedan benta ni ki film khasi at kumjuro ya ki brio ki pai ba ki baju e ki film dan ri ketu kajing shim kabu jong ki brio ban phaong ki ketu kalong shisha ka ki ba ngim simpoi perkat bat ngim kme lenti hero te kajing sha nak leng jong uro ngelai ya tho latip hi nak leng jong Sanjay Mishra ro te ladan pentip ha u te wang ba hunang mut ba tip ai kata kajing mut te shu phaong shu ong usngo ba dang mut ba kadai ne kajing phaong nak benta ban e je kari ne kajak ben riu nak benta ban long kajing buram la ne e je ki khasi kata rukam rik don jing tip ai pang kata bat balai kren ro nak leng jong wang nak leng jong ne ro kwa ban wara kontroversi te wat ban clarify ro nak leng jong nama wang ba kam don hire ka kano ba ukwa ban le kata to balai kereta kadai tang kajing sim kabu jing ki breu te hawat kalau sya ka ba ngim sumpoi perkat bat nak leng jungi hi ni simbaj ba ka festival hi kalong nak benta banye kentiu para mangi hi nang ta bangin bakang baki weiru kin yo i kamtam ki para national film kin i kini ki film ki ba kamtam gilawan ra hang ne ki film ki balayo ki babun kli ki awat nang ta kadon ro ka workshop ka bagerpang ki layo ban kren sibun ki te tang nai ne i jingja ibarat ngam tharai ban kan kadon kono ka jing ra khobor negatif ini ka festival ka jungi kata ka thau shatahi jadi kalong kajing sim kabuhi bapli itu benai re kita ki kentin barang tip hiro ke kajing mod kata let's say ban ong itai kentin long live ula bas utu re kata ka VPP unom tip hiro nak liang jugo kata kadai bit kajing sim kabuhi hoit na kajing sha las mutu ingin tu nong le untuk ladai hino ban weng no hisndon ni amar nak liang jugo Sanjay Mishra ro musuh kena ni kmi lenti bangin ba ula ban bu ikwi interview ri itu ipat pau kaong ni kmi lenti ba insat dilit ma